Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Anton News. Bangkok ni dan ben pagkasan banbuk di negeri ya kai tidak. Bah kada kada le ajok ti sutana termene ba tengkuak ban ngelung sibon. Jadi ngelung sibon tenteng yo don lo sebab tan pada itu. Ban poi suka tahu ba ini kita berkat. Bah ya kira ini kok Kublai phi baro kini kilong ki khubor bamda kasngi. Kawai kalong kami na Ribhoy District kalatur hakmat ka sekretariat bansha thangan halor ka jingsniu jong ka surok nongpo umdan Sunapur. Kani kalong kami kadai ka belatip kerteng ka kong bindas im ka badai na ka thanj nong maulong nong tlu. Kani kalong kami kala ra lang yiki plakan, kani kalong kami kala ong. Nga ka bindas im nga wan bandawa ya ka hok upait ba na ka binta ka surok nongpo umdan Sunapur kat ba ka sarkar kampat ay ngan syong syat ngan habandayap hakmat ka sekretariat. Hadin ba ka jingsyong syat ngan ka kong bindas im ha additional secretariat shillong kat kumbala sakhi la yo in ba kila don ki bawan banya ay ka jingkershan ka jingyaki ka kong im kentom ka HYC ka VPP bat kiwe di. Ha ka jingyakran bat unong yalam ka VPP uba adan di langsti ula penpau ba ka jingyaki ka kong bindas im ka day ba biang bha bat ula ong ba ka seng kan don hasenda. Nakaliang yung kasing Neutral Youth Council HYC seng kami marmar hadin mangilayo katuka kubor kaba iwe ni gilong kami ng kadong umdan nakasinong maulong di Balawan mentakas ngi ban syong syatran ang niya po mat yung kagit sekretariat o malaki ni kisgi kibladap ngilayo nakaliang yung kasing ya kakubor kabala kami nakaliang yung niwe ilong kami yung kajat penriyo ibalakwa ban penpau kabadingkong kajing dawa kajong kalong ban penbahano yung surok na po nongpo umden siya po surok Sunapur kajing dawa kajong umakasorka nakaliang nakapor siya kapor kajukren ikikintin manong ba surok uday butlum jong ka development lan jong karoy kapar lakalong ha kani kajala kajong lakalong ha kari ba kapartay bro kaway ndek ba sosi kalong ba yaw new surok pat ubacanga kumba sanpo kandai kilometer ladang ang bakla na dunong po adu hal lenti la nego surok ban ya so po Sunapur la shu ben menta da keep hope ligisnam kay ka ba kalong kay ka ba susi ru bantep ba na kisan snam siya kisan snam gibansawan kinong kibanwan kinong mikmat kijongi kiyai kular kiyai kren ni kikintin ban penbit kamtam ya kinong syongsnong jong kadong kathan kanong po jong kanong po constituency pamdi tang kanong po constituency re po kajala hibro kwai re hakani khlemat hakani kapor lamdadai ba ini kong imi syakmat banwan chakani shani shalong ban pelong yang kini program ban syatngan daka jingtmu ban penbor ya kasorkar kadai ban snano yo new surok na mau di surok ubodon kam hadu kata-kata daki pautli gisnong kilong dependent new surok nilayo jingtep ba kibriu don kiba shitom jur gitu gidong kithan ya gitu gisnong kimnut shu ban ra lang ba kali ban penpoy la kalong sa po nong po la ni sa shalong namar ka jing sniu pala jong ni surok laha ban syukit suba ya ki ban penpoy sa ki hospital ki bodon apo asam don ru ki kap ki ba kinong snong ki ban mat ya ki jingja ki basusi tang namar ka jing sniu jong ni surok lomba ki kali ki ba ki syong wat ban poi ka jenjar ki ban poi wa ki jaka ajing sumar ti kata kapala pelong ini kong banwan mata kasi ini jaka ba nakaliang jong kaseng marmar sentip ya ka jingwan jong kong hang ni po sekretariat ya hang ni po additional sekretariat ngilawan mi ka jingwan jong kaseng ningkong kalong ban aimen sim bi imday ban sngo marway imday ban sngo diaw ban sngo kumang kaseng HYC borok way kandon haringkat hasenda jong pi kani ka jingyale ka jong pi hot ngindon ru haringkat kinugini ki jingdon kam ki ba ikong idon kam hakani ka jingyale ka jong but nakaliang jong kaseng ngikwa ru ban pha ka kubor ka basay sa sorkar sa kinong mi khmat ki jong la biang katu ka jing thok ka jing syukur ka jong pi na kawai ka por sa kawai ka por nak ba penbit ya kinong syong snong ki pat ba ki baluy ki jong khatsan tli gisnam pila penbit ba on snano yun yung surok bre hadu kani khlemat yo jingtip balang baki kot kisla ki bapa batang ya ka sanction ro 4 ay na kapta bat snai krik surok ka jingkeli ka long ba
Kaya kita ka jingkular ka jong pi. Hiyo ayu da ka ba pi chuthok ya ki pat ba ke jong i banong ba pin sasna. Kat batang ka pisa ban sanction ya kani surok om shem lasna. Ni penram jor ya ki bakum kini ginong mi khmat. Ni penram jor ya ka bakum gani ka sarkar ka bom snap ya ka jing nam jong pat ba. Ka jing dawa ban yo ya ka surok kamde ka jing dawa ka ba khlem shong nong rem jong ki pat ba nong shong nong. Ka de ka jing dawa ka bari ka hok ka jong ni. Namar ngi jit ya pi ban long ginong mi khmat ki jongi namar bangi nakabenta ba pinwan ra ya karoy ka par bat ban yo ya karoy ka par kanu ka dong ka than ba ka jala ka jongi usurok udai uta ubut lum bat ubodon kam tam hadu kata tingi ngi penrem jur ya ginong mi khmat ki jongi ki ba set kelut ki skor ki jongki ki ba matla ki khmat ki jongki bat ki ba set dam ya ka sentur ka jongki ki bom la ban ang ya kini ki jing sisya tengi na kaliang jong kaseng so bandawa na kasorkar bakari ban skap ya kanika jingdawa jong ini kong ko basyong nong rem bat na kaliang jong kaseng in yai don ka bat i nang ni syakmat ru akni ka jingyale ka jong i kat ak jing don kam jong kaseng ti kata kali kubor ka bangi kwa ban pha sa kasorkar lengba kani ka jingwan jong imta sngi ha kani ka chaka Inong kit kam jong state executive committee tingi dan lang ni ki para members ini dia la ka jong unit nilai awan nadu mene banyak persan ya ikong bagi jingdawa jong i bersna ya kusurok kapor sanchiteng mene lawan magistrate dan banyak keren bedi nakaliang dung disi khamsha ban insong ni main protes tegi ila kali na magistrate nakadaw ayu on what grounds tegi khamla ban jawab dan adu mene hadu mentala nyau lala jan nyau steng du kimpat wan pai su bagian batai ke kadaw ba kimsha ini kawai ka kupor ngi ko bagian hak sa sarkar so DC si magistrate kalong ba ini kong iwan men protest peacefully the hak constitution of India po ka article 19 1 AB kasa yano ru ban protest peacefully khremra kanu ki atiar kajing kili kalong balay imsa ini tantang marway benwan ban protest ya kata ka hok kajing dawa jang upai ba kumu kajing itu antrai nadu mene ki press ki lakawa bakata ka surok ka sniu la khasan snem mata pa su ban ni kren ni kaju antrai playo na kiwi ki seng ni kong ru playo sngo te kajing kili ka kawai bakami hanga kalong ba la khasan snem kala ya klem snai ka surok henry dang menta ka to ka ni sngi antrai baro ngitip baka khang ka surok MES pat ka surok gora lain itu ka surok ni surok ka sor ba ka surok ka barang bha henry kisna ki benhe ya ka to ka surok nakadaw ayu ngamla bangan tip kumjuru ka surok gora lain hoit ka sniu ngi bisija dan tinang tu manlakasi ka sniu ka tu henry bakan sniu kat kumba ka longsa umden tangam tharai bakan sniu hodo kata ba ki kali ru ki haban latang ki kali four wheel ni tang ki kali Mahindra kumba itu ini ikong tapi sekali sa sarkar kalong sei kata ka priority ki jongki ban pej priority kalong ba ban pej mentala dai kumbi ong ikong ba don na iway di long kimi kun si jong i sistem ulat to oxygen mas pa te lada ja ai hapo kalenti singkin mano ban kit kli ya kata ka jing jong itai kulong de hagisi gibanwan lada ja kanu jing smosi mano ban kit kli kan kit kli sarkar ta ka di jing kli bingi ko abagin bu mano ban kit kli ya kata kat kong jing batha jong ikong iong kadang jan ban kit na ikong tu jaka Marman sa Asam tangalay kilometer katarog haban suba taga sarkar ka berkat kumno ngakwa ban keli ngakwa ban bu ka jing keli kaniru ya health minister pada in charge pat kumju yo PWD roads minister kumno pia berkat ban le ya kania ka kam kabala lakat san snem kalayat kiladon ha ruling ka tu kanis snem te kumno iklemi ya kata ka surok kabala sniu kabala jot rathai do kata tingi kwa ban pha kata ka message kamtam gini ya ke sarkar kamtam yo PWD minister berkumju ru ya health minister ba infect ya kata ba hapo ka dispensary kemudian hapo umdan kum magajing batha jung ikong ba kinong tray ru umdan yang bunsin kinong tray ru kimdan mo yung kiduna kinong tray te hey kata kaya kata ka upgradation jung kata ka health status jung i bang iyo mata ka live reality ground report na ground zero kum bagi ong mo tin pare iyo ni ikong ba umdan kum kita kinong tray gajing kali kalong sa ka sarkar what's going an appeal yang suggestion ya UDC ba iday bansya ay ikong ban protest under article 19(1)(a) kabi kita hi ko bagin pa kata kubor sa kaliang sa sarkar wa kumju sa district administration sa kaliang gajungi jok kaseng sa PPP please subun ni bro